Nga la jop bun ki jingïakhun. Hynrei ïa u Covid-19 nga ïakhun da ka tika. Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun pyrshah kane ka khlam. U samla Anthony Syiem, uba dei uwei na ki rangïakura Mixed Martial Arts lane MMA, uba la paw bha ha ka jylla, uba na ka dong Nongpoh, Ri Bhoi District. Kum ban shu pynkynmaw, u Anthony Syiem u la dep wan ïakhun teng na ka nongbah Dubai ha ka rynsan ïakob kura kaba la tip kum ka Matrix Fight Night ha u bnai Nohprah 2020, kaba u la ïakhun pyrshah ïa u Karan Lama, ha kaba ha katei ka jingïakhun u la ïoh rah ïa ka jingjop kaba la long ka jingsarong kaba khraw na ka bynta ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Mynta pat utei u rangïakura ha kane ka kynti kaba ar un leit ban ïakhun biang ha katei ka rynsan Matrix Fight Night kaban long biang ha ka nongbah Dubai ha ka 24 tarik u Nailur ha ka por 7 baje mynmiet, kaba yn sa ïakhun pyrshah ïa u Punyajit Lakharu uba na ka nongbah Guwahati, Assam, ha ka featherweight kaba ha ka jingkhia kaba 66 kg. Kiba kwah ban sakhi ïa katei ka jingïakhun jong utei u rangïakura MMA ka jylla, phi lah ban peit lyngba na ka bookmyshow.com, kaba phi lah ban shem ïa katei ka apps na ka Google Play Store. Nga u Anthony Syiem, nga kwah ban ong ïa ki paid baroh, ki paralok, parajor baroh ba don ha Ri Khasi, bun ba ki kylli kumno ban peit ka fight video jong nga. Ba kan long 24 tarik ha Dubai ha u bnai, une u bnai. Te ban peit ka fight jong nga phi lah ban peit lyngba bookmyshow.com, phi lah ban peit, phi lah ban search na Google Play Store ne na Google. Phi lah shu type beit Book My Show, Matrix Fight Night 6, ban long ha Dubai. Lyngba tu phi hap subscribe hangtu, ki shim tang 100 tyngka, 99 tyngka hi. Te phi lah ban peit live hi. Ne mynta sien ngim pyni re live video hapoh Facebook ne ha Instagram ne ha YouTube. Phi hap peit tang na Book My Show hi. Sa peit, sa enjoy 24 tarik une u bnai, 7 baje, 7 baje. Time India. Khublei shibun. Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Ïa u virus ruh tieng, ïa ka tika ruh tieng. Sa katno kein ngin ïa im kumne? Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun pyrshah ïa kane ka khlam.